bro ti akni ta step ke bentang kuak ban keren na menta ka kajingim jungi ke beriu hane ka kajinya lenti jungi hane ka persai mah ti ka ai ka bangi ngile hot kadan kamingi bangin perkhat nam ta kata pisah mah kadan kamingi bangin perkhat nam ta kata pisah ke limdai than dan bu ika khamat kai barang esak perkhat ngong lada lada ngile kino kino ki kam ngile ben penmi pisah ane bangin yo nong bangin bangin dup yo bentit ki tiar neki mar la ne kijindon kam ha ka jingem kecong ki bre ya banga perkhat sani bha abanga perkhat man kesni abanga perkhat jiliu bha mo te kapisa kamda dei than ban ban priyak kapisa ha ka jingem jongi ki bre kajing sneo ko jonga te ngam tip kajing sneo ko jong phi sneo gumno te hanga hi ka kapisa kam da dei than ban bakan priat yanga kajing im ko jonga te manga ngalong ubriu o lani uta o ublei la thau yanga banga ngan priat ya kijing don kam kijonga khamtam e kapisa namar kapisa hi kala ban yelam ikbha bat kala ru ban yelam sekbasniu kebun hi kapisa kelam sekbasniu tina kata kadau ngong perlok epi ba phimdei ban plejing muthan nam tak kapisa henrei gidei ban plejimut khambha susu lani ni dei ban plejimut nam tak kaban bangin mo sakri oblei bangin plejimut dia ketika bangin perkhat nam ta kata jinga dei kejongi bat oblei kan hak jingim kejongi preu oi ada piong jinga neba te ba kan lemir wong bam dan kam kapisa hoj ngamong ipi bam dan kam kapisa kadam kam hawa bangi lek kino kino ki benta kino kino wat angi lek jingseng ro dan kam kapisa ngi lek kino kino ki benta ngi dan kam kan ya kapisa kita kadang ngong ipi ngim dei ben pe jimet han nam ta kapisa ti ha kajing yang inti ke jonga babun mo langadan marwei langadan haying lane ngadan kino kino kiba angadan hajangai lane ngadan hajan ru lane ngadan hasnong lane ngadan sabar snong ru habangadon hi oblei ane habanga kata kami sim jonga sakri oblei ngam long marwei ngam long nongwei mo hakajing im mar ngala dan ngadan bat ublei te ublei upniat ya kajing im bujongi omba kapisa kan pniat ya kajing im bujongi kai taking ka bangmut kan ong ya phi hang le kapor te perlok persyang ban sakri oblei persyang ban wat ya oblei da kelenti ka besuk bat da kelenti ka bomda pele jemut than bamda bu than ya kata ka pisah khman ti mo ngan kan khndiat nam ta kata kajing na kajingim kaba ni im hanik perthai tang ka no e im hanik perthai handai ka babun hi handai ka ba kut kajingim jongi hi kadai batu tau nang bu nang thau klem unong bu nang thau klem ublei hato ngila se bandon klem ime ipa hato ngila se bandon kan utam ublei thau shwa perthai batu thau shwa mo upan panwan u thau ya kibreu mo thau kibreu perthai akumjo mangiru haba ngidon lai mei pa don naki baying basam ublei ngej kam utan bat u thau ini perthai thau kenya yangiru kumjo tang nak tak daw ng dei ban ong phi ba phindai ban bu than bisa khmat ngidei ban bu shwa yo blai khmat te perlok tang kini ki video batang kini ki jingkren ki jonga khindiat ki balingkot mo ti ngadang nada pikwa ban bangan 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 keren susu
ini ban continue susu te pila ban subscribe pila ban like boy kami ka video lani ke channel ke jana te kudai sibun perlok kudai sejar yo